Khublei ïa phi baroh ki paidbah kiba ju kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Te ha kane ka por nga wan ban pynpaw sha phi mo, ban ïathuh ïa phi ba ka don kawei ka post mo, kaba post iwei i bah hapoh YouTube, ngam tip la i jen ine ngam tip re, kyrteng ruh ngam kynmaw shuh re. Te sa ïa peit ma phi paidbah, haei ka don kata ka post jong i mo. Te ïa kaba i ong ba i Bah Ardent i lah ne em ban ai tiket ïa ine i kong ban ïakhun na ka Nartiang constituency. Ngan ïathuh ïa phi, nga ngam dei ka briew kaba stad kaba nang, nga ngam dei ka briew kaba treikam ïa u, nga dei ka briew kaba shu bylla mo. Ngam sngew ïahap kyrdan, nga dang kyntu khnang ïa ki samla namar ba nga angnud bha ïa ka jingshongsuk shongshngaiñ ïa ka jylla mo, khnang ba ki samla kin mih shakhmat. Ïa lade lei lei nga khlem mut re ban ong kumta. Te itu i bah iba buh ïa katu ka post, sngewbha delete noh bah, namar ba ngam ïahap kyrdan ei ei ruh em ban long kata ka nongmihkhmat jong u paidbah. Te nga dei tang ka riew paidbah, nga wan ban pynshai ïa phi kum ka riew paidbah da ka jingud ka jingnam ka mynsiem ka jong nga mo, ïa ka jingïohi ïa ka jingshem ka jong nga. Te ym dei re ba nga ong ba ngan mih ba nga kwah tiket. Bad sa kawei ngan ong ïa phi, hapdeng ka jingmih jong nga ha media ki ong ba nga kwah kamai spah mo. Nga ha ka jingshisha nga ngam don ka YouTube channel lade ruh, nga post beit tang ha i Facebook page jong nga. Te lyngba ka jingïarap jong ki paralok mo, ka mih ka video jong nga kumto mo. Te ngan shu ong ïa phi, nga mih kum ka Rangli Kharjuki mo, kaba don ïa ka jingmut ban leh bha, ban ïa im bha lang baroh mo. Nga mih ban shu pynshai, ban pynsngewthuh ïa ki paidbah namar nga ïohi ba ka jingkhaddum ha ka jylla jong ngi ka don shibun bha. Te bad sa kawei, ïa kito kiba plie kibym sngewtynnat mo ïa ka jingkren jong nga, ym lei lei ïa kata mo. Te ngam lah hi ban pynhun ïa baroh. Te ka kyntien hi kaba nga don nga kren ïa kaei kaba nga ïohi. Ym dei re ba nga ong ba nga don ïa ka kyrdan ba nga kwah ïa ka tiket. Te kum ka riew paidbah nga don ka jingsngewkhia haba nga ïohi ïa ki paidbah jong ngi katno ka jinglui lui mo, kiban shah ktah pat de ha ka imlang ka sahlang ïa ka lawei ki khun ki kti ki jong ngi. Ngan ong ïa phi, katba phi ïaleh, katba phi ïasngewbit, ma phi u paidbah. Hynrei nga mih hangne tang ban pashat jingmut. Ngan shu ong ïa phi, nai bud ïa kiwei, ka dohnud jong ngi ka don, ka mynsiem ba shynrang jong ngi ka don, ka mynsiem ba khlaiñ jong ngi ka don, ba ngin pyrkhat ïa kaei ka lawei jong ngi. Wat bud ïa kiwei, phin shu ïohi ïa kiwei ba ki roi ki par, ba ki ïoh ïa kata ka roi ka par, ki ïoh ïa kata ka jingmyntoi. Hynrei pat de napdeng ki shi 8 lak, 9 lak mo, 6 lak, 7 lak kiba don ha kane ka jylla jong ngi, nga ngeit ba 1 lak ki dei kiba ïoh jingmyntoi bad baroh hi ki dei kiba duh ïa ka jingmyntoi. Te ngan ong ïa phi tang kane paidbah ba ïeit, ngin ym dei ban peit ïa kiwei haba ka hok jong ngi ka don ha ka shympriah kti jong ngi. Ngin ym dei ban peit ïa kiwei. Lada kiwei, to tip, to ïa bynda ïa ka jaka ka puta, to ïaleh, to ïashim ka ram ka shah, katba phi ïasngewbit mo ha kata ka jingïakiew kyrdan ka jong phi, ki heh spah, ki heh saipan. Hynrei tang kawei nga wan ban ong ïa phi ki paidbah ba ïeit, ba ngim dei ban sngewpher ïa ka jinglong duk mo, ïa ka jinglong duk. Ai ba kin sngewheh kito kiba ïoh ïa kata ka roi ka par jong ki. Hynrei ha kaba kut hi ka dei ki khun jong ki, ka pateng jong ki ruh kin par lang kumba par ma nga u bym ïoh ïa kata ka jingroi ka jingpar. Lada mynta paidbah ba ïeit, ngin ïeng, ngin ïeng bad yn sa poi ka por lyngba ka spah bymhok ba ngin sa par. Nga mih kum kata ka riew paidbah namar nga sngewkhia bad nga sngewthuh ïa lade ba lada wan ka ïap ka im mo, ha kane ka jylla ba ïeit jong ngi kaba ki nongwei ki la tur shakhmat mo, ban ïakhun, ban ïaleh tyngeh mo, kim don shuh ka jingrit, kim don shuh ka jingsngew ba da kumwei pat. Na kata ka daw nga mih kum kata ka riew paidbah mo, ban pynsngewthuh lem ïa phi u paidbah, dang khyndiat eh i por iba biang. Te nga mih namar ba nga kwah ban pynshai sha phi, ban pynsngewthuh lem ïa phi mo, ki paidbah ki bym sngewthuh bapli mo. Hynrei ïa kito kiba la sngewthuh lypa, kiba biang ka roi ka par, te ngam ong ei ei ïa ki. Te namar nga ngeit mo, ba lada ka ïing jong phi ka roi ka par, ynda ka jylla baroh kawei hi ka hap ban par, ngi hap hi ban par lang baroh. Ym dei tang ma nga ba par, ym dei tang mano mano ba par. Hynrei lyngba ka spah bymhok mo, kaba u paidbah u ïoh na ka sorkar mo, nga ngeit ba ynda poi ka por ma nga ma phi ruh ngi hap hi ban ïa par lang. Namar ym dei re tang ba ka ïing jong phi ka bit ka biang kan ym par em. Ma nga kaba duk, kaba dei ka riew paidbah, nga im nga ïap nga shong hangne. Ki khun jong nga kim ïoh lad bapli ban leit shano shano ruh, ki shong hangne mo. Nga ngeit ba baroh hi na ngi kiba don ïa kata ka spah ka phew ki bun hi kiban kut hangne, namar ban ong hi ba ngin da riewspah haduh ba ngin da mih shabar ruh ngam tharai hi. Tang ki katto katne eh kiba lah ban mih shabar na ka jylla jong ngi, tad ynda la poi ka jylla ngi ha kata ka kyrdan ba ngin ïa par lang baroh. Te nga mih shakhmat kum kata ka riew paidbah ha kata ka rukom ba ngan pynshai ïa phi ki paidbah haba ka por ka dang biang mo, ka dang biang, sa khyndiat eh ka dang biang. Namar kum ka jingshem, kum ka jingïohi jong nga mo, shibun bah mo ki bar jylla kiba la nud ban kop ïa ki paidbah ba ïeit jong ngi, khamtam ïa ngi ki riew paidbah, katno ka jingshah lehbeiñ. Da ka khmat nga ïohi ha them motor ba u kynjat uwei u dkhar ïa uwei u pli u Khasi uba rah bad ka plaiew, u leh kumne. Kata ngam kynmaw shuh, ka lah ban dei ha 2024 ne ha u snem aïu, ngam kynmaw shuh mo. Te ka ktah bha ïa ka mynsiem jong nga, ta ka daw nga mih shakhmat mo ban pynshai ïa phi ki paidbah ba ïeit kiba khlem lah bapli ban ïeng mo. Hynrei ngin ym sngewpher ïa kata ka jinglah jong kita kiba don kiba em ban ïeng mynta, kiba ïoh ïa kata ka roi ka par. Bad tad ynda ka jylla Meghalaya ka hap ban par, ngi hap ban par lang baroh. Te tang kumta hi, khublei shibun, khublei shihajar nguh, Blei un kyrkhu ïa phi baroh.